nyongut ki kanwaria lane ki Riewngeit niam jong Blei Shiva ki badai ki knowledge pilgrim ki la Shah namar ba ki la Thombor ya we Jawan jong ki pulit ke Central Reserve Police Force Crpf ha station rail jong ka Mirzapur ha Uttar Pradesh harin ka jing ya ka ja halor ka jing tiket rail kate ka jing ja ka balayo ban ring door ha ki CCTV nadu kate ka por kala saphriang bha ki social media kate ka dur ka pen I ya ka Kynhun jong ki Riewngeit Blei Shiva ki balariam da ki jain saw bertem kila Thombor da ka bashir khai ya uteu Jawan ha ka por bodong thmu ban kiu ha ka rail Brahmaputra mail layo I ba ya Jawan la khanyat la sho ba la kanjat bun bun sin kat ba ki wei ki ba yo I kidang ya paikai haka ju ka por la yo I ba wei nong le jing le ubas ngokhya ula prasang bantan ya wei na kinong Thombor hanrei ki wei pat kidang beteng ya ka jing Thombor kum ka jing ong u in charge inspector jong ka Railway Protection Force RPF u chaman Singh Tomar ula ong bala register mardor ya kamukodma hadin ka te ka jing ja bala kem ya ki nyongut ki Riewngeit ki badon kti ha ka te ka kam Thombor nyongut ki kanwaria ki la Shah haka kam sho ya Jawan jong ka CRPF la pentikna utomar ki tei ki bala Shah no ki dei shibanta jong ka kanwar yatra ka badang yai shikmat ka badai ka jinglek pilgrim ka baman lau snem haka ba ki Riewmane jong Blei Shiva ki yai lingkhut kijat ba lek tong ya ka bakhuit na ka wa ganga ka ba ki ra ha ki khiu ki bala tip kum ki converse ban aingu ha ki temple jong Shiva ka yatra mentau snem kala sedang nadu ka khatwei terik nai tung balabu ban pengkut no ha ka arpulai terik nai tung ka baya hap bat ubenai Shrawan lani sawan jong ki Hindu